to min kong yang ai chu play phi ba ro ki pra banget ki ba la ya poi lang ha ka ni ka po ba ni ka jamit ki ba min ta she ni ka jing a jing ka ni ka tien ka jong play ya bang ong pra banget hang ni dan ki pra banget ki ba dei na ka balang ukres ka bangidan dan pat ki pra banget na ki be pat ki kin hun balang ni pediang so bai phi ba ro she ka ni ka jing shakri ka balong ka jing a jing ka na ka tien ka jong play na ka shiti ka jong Paul sha ki nong Philippi Paul letters to the Philippians ni ka shiti jong Paul sha ki nong Philippi hakini ki artiyo ki balinyo shakmat miladep ye min kta ye ki ni kimat ki baladep ye shakmat ya dep ban kta ya kene ka baning kong la kran shapang jong ka lamprang bat hapo jong ka lamprang lene ka introduction jong kene ka Shiti ke Paul sha ki Philippi kinu ki bakwa let's say sa text personally shanga ngila ye ka bangin sa senpat ye gini ki jinghikai ki balaya chakmat ala day ba pin pat yo shong class te hakane kalam perang ngila kta shapang jong ka shnong Philippi tingla yesterday shapang kalam ko bakumno kan ka shnong nang tay ngila kta shapang ka jing sedang jong ka balang menu ka balang ka sedang na ngipet na po kam ki apostol kalong ka bakhanrio hin iya ka jing sedang jong ka balang hakane ka shnong Philippi nang tay ngila kta iya ka jinglong kerpang jong kane ka city ju Paul sha kinong Philippi nang tay ngila kta ru shapang jong unong tho ya ka city ya ka ba lakubur lapun scam badai apostol Paul ba tho ya kane ka city nalo jong ka tay ngila kta ru ya ka por ka ba tho ya kane ka city nang ta shu nyadap ya ban kta pat ru shapang jong ka phang padeng lane ka central team jong kane ka city jong Paul sha ki nong Philippi bat ka bakat do ka mangi kita min ha kane ka tayo ka blala ka long shapang jong ka jingtmul ne ka purpose jong kane ka city jong Paul sha ki nong Philippi ke ka jingtmul Paul la tho te kini ki jing kai jong kane ka jing lam krang ka bangi da ban kta shakmat balai kalang ka badan kam ya bangin tip ya kane ka jinglam perang kana bangin sungol tu abangi puli ka city ka jong Paul sha kinong Philippi ka kani ka jingkai ka bangadat benikai pil kan rung hapo ka jimut khat pia ba pipuli kanang mapin sungol tu ya ka tu ka kitab nani ka tu ka city hi barakowe kata de ka jitmu balai bangin hap ye ka bangin kata chapang jong kalam perang ten minta apa ni na ka jing puli ya ki dikot nagane ka city ka jong Paul sha ki Philippines ni kta be yek lanang ga baning kong ha lanang ga baning kong ka kran chapang jong kane na ga dikot ka baning kong adu ga dikot ka bakhat we ki kran chapang ga jing kran ai kublai ka jing kran ai kublai oi ni namla e we kta lot chapang jong kane ka jing kran ai kublai he kane ka kalimat ka baminta nawani ya kta tang ka tu ka ne andre nga shikwa e ga bangin ya phalang kum ka jing pulelang ha ni ka por tingnya pa shakini ki atli ki khot jonglan nang ka baning kong ka khot ka baning kong wai ala pulelang na yi jong pi upol ba utamati ki shakri ukres chisu ha ki record baro ha ukres chisu ki badan ha Philippi lembat ki nong sharai ber ki temen basan nang ta ga khot bar ka jingya e happy bat ka jingsuk na ublay pa jangi ba na uchiskas uba utrai Ishway ke bangin niya sa prang ye gani ka jingikai ngakwa shway ka bangan ai kmiget habide bat karukom tho city ki por ki ba min shwal ne ka dor ka dar jong karukom tho city ki por ha ki por min shway ki tho city ha ka do kurukom anamar ba ka pher bak la bak karukom tho city ha ki por ba min shwa ba ki por jongi menta ta ka baning kong ka kom tho city ki por ba min shwa barbor ki ju play perda Nene ki jus dang suara ke bakado, nene ke ba mention ye kini ki lightly. Ka baningkong ki ju mention suara ningkong ye kai, ya ka kerten jong utu ubatho ya ka sithi, pet akalan ka baningkong ke khat baningkong upol. But utumati kadan suara ka kerten upol. Nakmat bat utumati. Mangi habang itho sithi barabor ngim ju tho ya ka bangin bo shwai ka kerteng jong ni ha shwa ni bo barbor hatral na ka bakut no jong ka jing tho jong ka city nang ta ngin sa ai ka signature le ne ka sign ka jong ni ka de ka kom tho city ka jong ni a ki ki ski ko ta kat ba ki por ki ba min shwa pat kam long kom ta min shwa ki tho shwa ka kerteng jong u nong tho ki tho shwa ka kerteng jong nong tho
Dia kata dia kedor kedar kum tho shiti ke baar pat ki mention saya ke ki mention saya ki nong yo pediang ya ke shiti le ki recipient manu ba channel la tho ya ke shiti dia kata ha ka line ka ba bot jong utamati ka ong ba ha ki report ki badan ha ri le na ka snong Philippines kamot syaki peram ngat ki badan ha Philippines la tho ya ke tu ka shiti te kadai ka baar kawan sya kita kinong yok pediang ya shiti ka balai pat kawan sapang jong kata bunyi ong kai ka jingkren ai kublai Nomor kata kas dekat ke baar, kapten kan kejingkan ai kublai ada dekat ke bakat wei, nadu dekat ke bakat ar pat upo usa keren ya ka phang pedeng ke ba ukwa ya ka ban keren ha ka shiti ke chu. Kane ni ka style kom tho shiti ki por ba men shwa. Kane ka style kom tho shiti ka la trekam ba de ka por jong ka Hellenistic ni ka Helena ka por ka Hellenistic na sabatai ka ni ka Hellenistic. Hakaya ni kapor juga Hellenistic apunan kam ye kane karukom tho shiti kanang ba pinsgo to ka kane ka Hellenistic ye ka baju ongru ka Hellenization ngan batai kindia kane ka kitian Hellenistic kami de kapor jong jiksin shar jong usim Alexander u bakrau lene Alexander the Great hakapor ba uni usim Alexander u bakrau usim Alexander pipe uni kunam jonga hangne nang ne na po kasnong Makedonia uday na kani kasnong u sedang ya ka baon kurup ikini kasnong ter baro kani karong stem hangne kayeng ijeka gi ba usim Alexander ula kurup ba ula jok tama hakapor ba usim Alexander us sinsyar ya kini ijeka ka ke ba ula le kalong ba ula pendang kam ya kani ka policy trekam gejang u But kani ka policy trekam ju kadai ka ba la paunam ha hagi por wat jong ka testament ka mai but bau Alexander uday hadin jong ka jiksin sha jong hima Persia hadin jong ka hima Persia kan sawan pat ka jiksin sha jong ka hima Rome Alexander ka shwa sha to ha ka po musin sha usim Alexander la ong ba ni usim Alexander Mylliemumlong subaca Akapua musin syar laong ba upunan kami kata polisi terekam ya ka balak hot ka Hellenization ka kata ka Hellenization ka Hellenization ka kata ka polisi ka ni usim Alexander sabaro ki pat rayot ki jong ya ka ba ken keren kum ki Greek ken kum ki Greek ken le kum ki Greek ken perkat kum ki Greek ken pule kum ki Greek ya kata karkum ya kata karkum terekam jong uni Alexander la jukat ken ka Hellenization but aka perthai jong kipo jong ka testament ka kelas kata karkum terekam jong uni Alexander what agar kom tho shitiru aka por jong ka Hellenistic in Hellenization period ka por jong kani ka jik sha jong ni Alexander kala so thiet ken ya agar kom tho shitiru kom jo te namar kata upol haba tho ya ka shiti upur tho bot ken ya kata ka rukom komba julong medu ki por jong Alexander julong na ju ki rapor ka julong ki por jong kalau melen kani ka kom tho kani kerkom tho mangi had menta kawan kam hadin habut nrai kani de ka bakir kom tho akipor kiba menshua te apostol Paul upthubut ya kani kerkom tho sithi akipor menshua ke sithi usha kinong Philippines na nanta kadang ka jingkli balai kami ka kerteng jong Timothy pat abade upol ubatho ya kani ka sithi nama kami ka kerteng upol bat Timothy kami ka jingkali balai atau Timothy udah uta ubaya tok lang dekat berupol mar kami ke kerteng ke jang mereka jumpa kolong kamut ba uni Timothy udah uta ubaya tok lang bat upol yang ni ke siti namar balai kami ke kerteng namar ka don kata ka rukom lene ka dostor ki por miswa ka bakile akan rukom laong ba ka julong ka rukom ba unong tho ya ka siti ha kita ki por menshua uju benrap lang ya kerteng jong ta uperlok nu sembut jong
kum uta u para nong tho lene u ko others wat la uta u lok jong u shim la no benta ai ru em lani shim a jingmut ai ru em ha kata ka siti henry tang ye ka ban pen pau ki smo buram ye ka jing dor ringkat jong u la pen pau ka nya ka kerteng ka jong uta upar lok ha ka siti te ha bo upol ba uthumuti kamat ba uthumuti ye tho ringkat lem ba upol henry upol de main authors ni nong tho ka ba tang mas ko buram lang na uthumuti de sumbut uni senran jong uni apostol Paul dan ka daw usap ni ya ka kerteng ka jong ubat kadang ka jingmut bo pen ni kerteng nama blaya ka lenong ka bakham sedien ukran chapang ka jing temu ka jong ya ka bo unpa ya uthumuti pa saki para bangai kebadan hapo jong ka balang hapo Philippi te kani ni kata ka style rukum tho siti ki por ka ba mensua ka per bak labak na ka style jongi ki kisni ke ba menta kau minta ini apa ini kan saya kajing kuliah ya kadang ke baningkong kadang ke baningkong ke orang upol buat utumati kisakri turahot ini nama orang ketak lut dia kata ke bentang ini ketak bentang itu ikan upol kalau ke badan kami ini ke bangin yo ya ke bangin lesung bangin yo ya ke jika sepang uni upol ngasuh kemen si kedai men banyak nilas dang ya kajing ajing kai na kani ka city jong Paul sha u sha ki Philippi ladan kajing kli na ki katun ki perang ki bakran chapang jong u Paul khamtam e chapang kar kom yap jong Paul de menta ngan ai kap tu kat ni ki background chapang jong u apostol Paul ngen ya kot ru tang ha kajing ya study chapang kajing kajing long kajong u apostol Paul nomor ngakwa ye ke bapin yo kajing kai chapang jong Paul kenang bala di puli pat ye ki wei pat ki city ru pin sngo thuo upo ude upre ubakumno ulang ubakumno namara la kitip e ka background jong uni u nang tho nget scam ba kin sa smo thu ha haba pipule ya ka no ngo ko sithi ko la tho de apostol Paul ne ka jikem jong apostol Paul dening kong e ina pa shua sha ka ne ka mat ka bakran chapang ka kerteng ka jong u apostol Paul bat ka jingkla kerteng ka jong u namar nasa batay bahashibit e ka de kerkom kla kerteng tengnya pa shoy ke kerteng jok upol ka kerteng po ka ding balashem na ka kin Greek Paulus Paulos ka mamot small na ne baret kata de ka jimot jong ka ne ka kintin Paul ha ka Greek nangta lajutip ya urda kani ke kerteng sol balai ba upol udan sa dai kani ke kerteng sol nama kadai ke kerteng Jew nama upol udai uju nga sabatay bhai kani nama bala pipuli bha pini i bakadang ka jingkla jong ka jing kerteng jong upol ha ka kam ki apostol ni pek na ka jing tho jong Lukas sa ki kam ki apostol la do ka nang ka ba nyo adu na do ka nang nyo ka khat ka ba san pupra ter ini i ba ka de ka sin ka ba ningkong tam ka ba Lukas utho ya ka penpa ya ka kerteng ka jong upol da ka ni ka kerteng sol da ka kerteng sol ka de ka sin ka ba ni ko nang ta anda habala poi seklenong ka bakhat lai ka dan ka jipin ka lai ka kerteng jong una ka kerteng sol sha ka kerteng Paul bat kata ka ja de ka Paul jong ka jinja ka ba po pat ka papas bat utu ubril ka kerteng ubar Jesu ka dan ka jipin ka la po kam apostol nang bakhat lai khat ka ba kendai kada ka jipin ka la no ka kerteng ka jong Paul na ka kerteng sol saya ke kerteng Paul. Teka jingkeli balai balapin kelai ke kerteng na sol sya Paul. Ini balai bu Paul open kelai lah ke kerteng na ke kerteng sol saya ke kerteng Paul. Kadau jang jingkela kerteng. Kenal ba kadau bu Paul open kelai ke kerteng kam day namar ba ulalong kristam sa open kelai ke kerteng. Kidon ki lese ki kenhon balang ki ba ai ya ka kerteng balang jong itu ikun iba langit jong ki peramit da lese ko baong ka kerteng bal ai de ki mi ki pan ang ta kerteng bal ai pat da
Kebalang hadin balada baptis sendrai dan bawan rak dengan kerkom perkat ba kalak bende namar ba belen namar ba upol syua empat long kristan syua empat pedang yu Jesus Christ kai ke bajal ong ba uksakot upol hadin ba usuk usol anda bela khot pat ngaladep man pedang yu Christ anda hadin balada pen itu yu Christ pat usah pengkelan kerteng syupol kani kamde kata kan nongrem ka ba upol pengkela ya ke kerteng nasol syupol. Kenapa pinsu tu boleh pengkela dia nama kini kedau nama kiju kibala cakpen separate ya ke mengitip aktin pareng ki diaspora Jew long kini kiju kibala cakpen separate but bagi kiju ki cakpen separate hakapor jang jingsin syar jang usim nabu kenesar long maki kiju ki syaring merang syari Babylon but napo Babylon telah separate keleng ki jeka namar ba ka jingsat la aju ki boleh but kini kelas cakpen separate keleng ke jeka berkini ki juha ke por basen syar usim Alexander ngalong pika berkumperkat kinong Greek kelas sedang mensin syar wa ki juru dan mana kata ki ju ki balasap pun separate ki dan ki artli ki kerteng gawe de ke kerteng Greek gawe pat ke de ke kerteng Hebrew de ke kerteng Greek jong sol kadai Paul ke kerteng Hebrew jong Paul pat kadai Saul kata ada ke jingmut hangnya Paul agak Greek lakot Paul agak Hebrew pat lakot Saul kata ada ke jing ke phang pedeng jong balai bu Paul upun kelai ya ke kerteng yang sebatai susu nang tasak kani ke wai pat balai bu Paul upun kelai kerteng kani ke wan rak naki reperkat jong ke tim balai ki ang ba kadau Paul upun kelai kerteng namar haka jing Saul to jong ki Greek ya ke kentien Saul haki kamut ka jinya jong ka kentai dekat dan komnya jong ka lese de pipet kalong i tamula lese de apa pikiran ni kentien Saul haki Greek ki sutu da kata kerkum perkat namar kadan da ka waipat ka jimut dan mana kata kadau upol sapin kelano ini ka kerteng dan gibaong hendrai ka ba kam snow no misim ha kandai kane nomor boleh nomor ba upol usyakri Syaki gentle syaki Jew kat kam ki apostol nang bakanda dikat bukat san hantu ko yutu ba upol u la syakot how blay ya ka long uta ken u atiar ya ka ba unlet ya ka banyasam ya ka kubor ka jong ka gospel syaki gentle teka kerteng apol ka de ka kerteng Greek na kerteng gentle de upenya day let's say daga ni kerteng syaki ni ki breu ki balong ki target group ki jong u ya ka banyalap ya ka gospel dena ka daw sa change ka kerteng ki jong u ni pengkelai kerteng jong nasol syapol lamar ba umde apostol jong ki Jew de u Petrus apostol si gentle de u Paul ken de ki abong Paul pat ka de ka kerteng jong Greek ni kerteng gentle dena ka daw Paul sa kebenkam da ka ni kerteng nganget nga fry pila syai haga ni benta tengnya pai pat syai ka ni ka wipat ka benta ka keren syapang ka telong jong ka long yeng long sem ka jong u apostol Paul lesi pila ban tho e ni kinus kan yarap skede e ep Katulong jong long yeng sem jong apostol Paul u day na kajat Benjamin kat kum Philippi kelenong ka ba lai kat ka ba sana sya e bangan pule mga nangye ka ba ong Balot share nga ka prasni na ka kinja Israel na ka jat Benjamin u Hebrew na ki Hebrew. Hangni upol open scam ba uday uta ken uba uday kinja Jew nane uday katlong Jew uday Jew ubawan na ka jat Benjamin bat ma ki kun Israel gidan ka arjat ki kun Israel gidan bat ka Benjamin ka de gaway na padang kita ki jat Paul uday na ka jat Benjamin. Nalo jong kata uday suway uday na ka kanhun Jew ka bapaw kmat ma ki por kabalong ki parasi lening lam dong uday na ka sex sex junkie Jew ya kabala khot ki parasi bat ha ka Philippines nong balar ka basan hi ha ka buong syapang ka hukum u parasi hakam ki apostol arpulai uong ye gini ki kentien men ba lawan ra ye kementian bisyari uong ye gini kentien Andrea bopo ulay i ba ka way ka bentay ka long ki sadusi bat ka way pat ki parasi ula pertano akador bar ko ki para ngalong uparasi ukon ki parasi ngalong uparasi ukon ki parasi uday ukon jong
uparisi upol. Bat bagi Jew ki por ki menshua kam tam le shuai ke ba unkai jisu ha ka tu ka por jong jing jar jar jong ublay ke baja saus pak snem ke bini kot aktif pareng ke intertestamental period la ong ba ha ta ka por kimi kini ki kin hon ji Jew ba per dan shibon ba ki kin hon ji Jew dan southly ki kin hon ji ba pau nama ki sadusi nang ta ki parisi ki zilat ini Bethlehem bat ki Essenes kini kita ki grup ki bapau nam bha nabaro ki kunhon jeng ki Jew bat ki parasi ki dei ki bakampau nam nabaro ki kunhon Jew bat sawan baar bat kini ki sadusi ho ngam dan pore ke begini yakta sepang jeng ki bentah ni syokam bau pol uwan na kalong ying kabalong na ka kunhon jeng ki parasi. Yang mereka tahu long shit hempa yang kita jom play habidai bat ke jingkong ke hukum. Nangta lakai haka snong ye kabala kot ke Tarsus bat ulehe lasan ni ke snong habidai bat ke jinglong kulung kena ke jong Man sabatai ba shibit sepang jong ke Tarsus ni kendiat tengnya sepang jong po. Laong ba ka kemi ke jong po ke tung jing batai jong Kiristak Bible kala klat no ini kelayap no min bau pol udang dantang kendai snem karta. Kami jung kala klak no akapor pol udang dantang kendai snem karta. Nalo jung kata long habakran Jepang jong kadar jong apostol Paul langit ba apostol Paul udan ya kadar ka ba itenat ban pet bat haga juga por udan ya ka renyeng kerenyut ka belingkot lene ka dantang samput tam el ne po jang ka sanput di ubalingkot ubril dan na Kiristak Bible ki ong baka daw baka dur khamat jing po kalong ka bam itenat ban pet kadai kala ande namar ka jing syak lim thamau ka balaja ha ka snong Listra de pipuli kam ki apostol kalong ka ba khatsau ka dekat ki ba pra ter ka itu syapang jong ka por ka pol usyak lim thamau po Listra lesia ka tu namar bagi bon la perkhat po layam ndai udang imbiang pat da ka jing ka jong ublai kador jong Paul lese kala sakmo nang ngane kala dan kita kijing kat hang ni berhantai te nama kata kalau gabam internet ye gaban pet te kane re jing batai jika tu kat ni Kiristak Bible handa du kat no kalau gabam sisiapat kal shem jing ini ke bangin penting kena handrai kalau gaba bha pat ni bangin tek pangin jing batai jing Kiristak to nya pai kindat chapang jong ni ke snong Tarsus gabau Paul kabala khai kabaha kabayu polakha bat kabo pol he usang kasnong Tarsus kadai kanong ba kabapau khmat jong ka Kilikia lene ka Silisia ala pipet hangye ini isirkil ibanga ngalapit hang tu Silisia hangne Tarsus kadika nong ba jong ka Silisia baka Tarsus ka don leseha ka rut nong jong ka duriau Mediterranean kane kadika duriau Mediterranean Sea ka duriau Mediterranean balangit baya kane kisnong Tarsus lashem yakada usim ubakerteng usadana palas ubade usim jong ka Assyria langit ba lashem do uni usim ini ya susu. Abakran sepang jong kani kisnong Tarsus laong ba kani kisnong Tarsus kani kisnong kabapau nam ha ka jingdon ya ka spa ka paul ne ka jinglong real spa jong ka kadaw ba belay ba itu bakalong kata ka well big country ne ka re ka ba real spa ba de namar kani ka baningkong de namar belay nama kani ka jaka jong ka jingya khai ka paten ka jaka jong ka khai ka paten ne commercial and trade kay jurba ha gani kasnong Tarsus nalor jang kane ngasaba batay bhash bibit na pin ida ka dors pag jang kane nalor jang kata kani ka chakashna ye ki jan de ki snyok blang gane ibi ong kiten make kiten ke jan sne de ki snyok blang ong kisna kiten de gum kiten na ki ski ba minta mi shwa ki de kiten sne de ka chakka ka buju sna kita kiten ya ka ba lasna de kisne tega tega chaka ka pau na ba de na ni ka da upol sanang ya ka ba unsna ten ala pipe po kam di apostol ni ba upol nang unsna ten le se namar ba ulai ya kata ka komsna ha ka ne ka snong ka jong o tong ni ya sho nang ta ka pau na bru sa na ka ni ka waipat
Mablay kapau nam ru na ka jingnang jing start kapau nam ha ka jingnang jing start ini ha ka education. Balai ba kapau nam ha ka jingnang jing start na marhani po tases kidan ki university ni ki school ba kerhai ki bon ba ki university ni ki school ba ki badan ha ka ni ka snong tases. Laong kat kum ki nong tho history ba what ki university ni ki school ba po Athens. Dalam po Greece, but ke Alexandria kemudian po Egypt kampat la ia kebakan ya tunjuk bor tunjuk jingnang jingsta kat ke university kemudian po Tarsus. Hoi kamdan ka jingbatai ke babanya pat sepang lau pol la lek pulin em hai gini ki school ba. Nani kamdan kata kasaki kasabut ki babiang mampicisya po oleh le aka weni ki school ba awan na po Tarsus. Henry dan ki sekolah babel biang dangi pet pat na ker kompo city jong apostol Paul. Kasai kedar ba ula dan ia kata ka nongrem jong kata ka rukom tho rukum tar na ka kini ki school ba ki bapau ha ki por ki bamensua. Kata rega jingbatai. Kemudian Paul uhe usan umdai hakasnong kaba thumut thamat lamnong lane kasnong nong tendong reu ha kata kasnong ken kaba pau nam ha. But then mereka so itu Paul de wene kita ki bre ki ba dan ki ba ha cuai kaba umpat chen la itu yo kres hakas ti ju ju Philippines ko bangan nyo sunrup khat ini ki bar khot ni sakta ba chata dan la poi ko nong kebalai. Siokam Paul hakum kani kanong ba kaba pau bat kaba kanam jongka labna keleng. Henry kam sim lalong pat ke Roman colony kumbalong kasnong Philippines henry ka jipau nam jongka ru kalong kam kawalong kumbalong hakasnong Philippines. Kaya pai sikatuk ni kidur na bangini yo jingsai kindiat. Kani ni kadur jong kawai ni ki temple, kami ke temple jong ki Jew, ke temple jong ki bre ki bamet yo play bu Jehovah. Kemudian hapo kasnong Tarsus ya balakot ke temple of Tarsi. Ya kene. Kene ke basudro dan ke por ke bakila dro da kene ke rukom. Ini ke temple. Ke ba paunam ha kasnong Tarsus. Nang Tarsus yo ngong ni pi ba ke kai ke pateng ke jelai bha kani ke snong ke bopo he wasan balai ba kani ke khai ke pateng ke jelai bha kani ke snong de nomor balai nama kani ke snong ke dan road jong ke wa jong ke durian bidi ternian pe hangnya kani de ke dor jong ke dor ke minta kam de syu ke dor ke jong minsuan de ke dor jong minta kadang kani ke we ke dor ke bangladesh na internet ke badai ke bakran sepang jong ke snong Tarsus. Jadi kalau akan dikurkom komut kilieng kijuan ya kebagian ra ya kita ki mar ki mata ki po jong apostol Paul but ngit scam na kata kurkum perkat kala kelalong ken kawe ne ki jaka jong ka jingi khayi pateng ke bajur ha hani po Tarsus nantang ya sisyo kini kita jaka ki bala ju pelong lese kala ju pelong ya kita ki university nama kila jat dan berang dan belajar ru. Jadi lamde kita dijaga ke begitu ai jinghikai ki por minshwa ki bagi khot kita university ni school ba nang ta kane ko ri ko pauna ba man kut ki tore sa ki lek shagane ka sinong Tarsus ki julek ek ban pet ban thmi ya kane ka arch kane ka kenro latip kerteng da ka Cleopatra wall lani kadai kata ka kenro kan ka balayat ka sim jong ka rai Egypt ka kateng ka Cleopatra kani ka weni ki sim ka ba shirkai ni ka shirkai ba bat ka ba im ha kita ki auria ki ba shirkai ba ni sim Cleopatra ba ka penyap sibun har ki brero okay ngin kamdai ka subject jong ji kuliah ni ha isu atang kum information nangta kani kadai ka dur ka dar ka ba ki kabaki ju yo ye kita ki sne na kabentai ka bakin sat kenang bakin light na ka jing sma ngan isu kani de ta kadur kadar ka baki ju yele ata kurkom ye ka bakin sna ye kita ki sne ya bisna ten da kita ki sne to lese repeat ini ka kadur kan isya bha kani de kadur ka bu breu u bo ye ka te ka sne how to udeng ba u penkela hongkong ye tu ka sne bo nya
namar uhamnya ya ketu kesni baru kat kena bukan laksma kindiat haba keren sapang jong kini ki buri ki baterai ya kene ka kam snaten na kini kisni long baki ju kam tam le kini ki babat hukum ha ki sadusi ki farisi baki wepat long baki isi ha ya kajik sma jong kane ka sni ka bami na kane kajing na kini ki sni blang ini kene nu pat ka sni baki snaten long baki isi ba haduk baki ong kumno pitep haduk baki ong ba Hila ye ba punya kelat lok no tang na kadau jong gajik sma na ki nyau sang hai gajik sma ki ju kata re gajing long itu mana kadau lese aba baki iya nu ubri ubashna ten na gini kisni long baki kam nyau po ya u namar belai namar ba udi uta kan u bala tam ketat ta kini ki ba bat ya ka hukum namar gajik sma palat Kim tu syak ya ui ke unwan ru wat saya ke tempel ru dengan play kat kem background. Okey tu ni yak susyo. Kani ke we ki arch ke ba de galenti ke ba let syak jaka bentuk ha kapor minshwa po kasnong tasas. Kani kalenti hang ne kane kadai kalenti jong kiro ma kipor misha kadang ne sa adu kini kisi mata kadang long sa kom ne kane kadai ka we ne kita kalenti ki belasna di nang rom kipor hadu minta kadang don sa kane kalenti okay kane pat kadai ka museum ke babu ye ka tu kat ni kitiar ki balalap na kasnong tarsas ki bu ha kane ka museum lesu ki bakwa ye ka bakin pet dan ayu hang ne thaulak thangti play pila ye ka kinai Okay. Kane, kadai ka way ni kiying mani. Kabadan mentah po taso sebala ai kertengi gani ka ying mani da ka Church of Saint Paul. Ni ka ying mani jong Saint Paul. Yang ban pengen ma ya ka kerteng jong ugla ai ni ka kerteng Church of Saint Paul. Hagen ka snong taso. Kane di ka ying mani. Okay, tong ini ya no sa shaway patkan. Katung ka jimbatai jong ki start Bible ki ong ba Paul hadin jong ka khat asnem kata ka long hakarta ka ba khatlais nem lalet no pa cha Jerusalem. Kindiak ngan batai syapang jong ka dustur ne ka riti ka dustur ne ka culture jong ki custom and culture ka por ki ba minshwa jong ki ju. Nadu ba ki klung ki dang tak ada bagi dalam poe ha ka khat asnem long baki kimi ki pa ki de ki nong hikai jong ki ho ki nong hikai pok sun kok ki dan hum kambon ki kimi ki pa ki de ki nong hikai jong ki but ha kita ki snem kam tam be na du ka snem ka ba san snem ha du ka snem ka ba khat ar long baki ju hikai ala ki khon ye ka bakin puli len det ya ka ktin ka jo ublay kata ka long na du Genesis ha du Deuteronomy kata de ka custom and culture ki por ba minshwa Hagini kisni ki meminta dan nyar ya ka bangin shem. Mat yang pi ba ki belong keme ki belong kpa nyar bangin shem ba ki keme ki kpa ki dan nyoko do kata-kata ban bam lindet ya ka ktin ka jong ublay haki kon jong ki. Na kentu jor ya pi ko ki keme ki kpa kham tam ba pi dan ki kun bertohi kaya ki ya ka bakin bam lindet ka ktin jong ublay ho se umbaro ande ka tu dik ndet suki pasuki Lara jab ni pertubut ya karkumle jong ki jong skam baki kon ki kti ki jongi kendon ya ka ktin ki jong blai nado bagi dang lung karta bat num la man pun ki sho pat ya ki ondau ki lasan karang ba de man ni ka daw ka ktin jong ko to hit kai u kena kat ba udang kena Raja ke baja nomor ba ni la kham tebe ya ki bade jong ka ni ka perthai Lada jai ke bakin puli ABC. Lada jai bakin puli 1, 2, 3. Yok dah udeng. Lada puli kau dekat Bible biang baik melera. Dari mana yang dah kena hikai di school kisah jing ba. Nomor kila juai bor malah kata yo ya dekat spell and that. Bandawan hati ko tayo kin puli handa naglawan untip ruem nomor dan jigit kle ruem kiki pa na kawan taban pela kiki kon ya katu kaktin jung blay dena mana kala compare balay men sa yo kiki kon kiki ki bayat lese kalenti ki bamne day biang kum kaktin jung try nama na dan red lese kaktin jung try kam syong karna ya kajing jung ki tengah kin tujur
ya pi kimi pa pi ki samlaru ki bangsa ya chaprang ini ke kam simkya bo lupai ka jingmot ba nadu danglong karta ladai ban psut ka kin jung blai ha ki khon ki jong pi ni ki khon chung kadai long ka jingi kai ka long ka jing tu ya pi ro ya ma dau ki ju ki lak len det bai ka kin jung blai oh balai bulat cepat Jerusalem balai ulit cepat Jerusalem po ulit Jerusalem balai namar bat tebet susu ialah dia ha ka jing puli kan nyam jung ki ju ha po ki jat jong u bril u pauna ba u bolong parasi u keteng u gamalel u pol hi u kren sepang jo ke dia kam ki apostol nang ba apuar berkat balai bat kalau nang ba apu ni berkat besau besan u pol kren ha sepang jong kan ni bau ngade uta kan u balasyon ki jat jong uni u gamalel u bolong uta u parasi u baki buram ha ki por mensyua kani ni ka dor ka bang lasim ni tren hawa kadi ka bala support ni ubri hamre ni pipet bha don iper bha kadi ka dor ma boleh ka don kani ka dor hang ni apo selang mat nang i thrai pi i ni u kursor janga ni kunam janga hang ni ini hang ni ini di iba ini ki parsi ki jute ki por men shwa ye te i jingte ante la ju khat i pilak teri kadan ka jing tho ka tin jing dei ka bala khat ya gini pelak teri ki pelak teri kita gen ki sinduk bo ya ka tin jung blai kum basau kli ki khot ki jubo ha ka te ka pelak teri but ki ju shem ki ju pule ya ka ha ka por ka ba ki dan kam okay to nang ta long ba ha ka jing pule ka jung umen ba udan ha po Jerusalem la ong ba ula kam start na pedeng jong baro ki bayar ringkat kerta lembat ngan puli pi kenang mapin yok jing syai hang ni na baro ki bayar puli lang baru pol what at the top aga wong kum ni ngala nang start akan nyam ki ju na lor bon ki para bayar ringkat kerta bat nga pedeng ki para jat jong bat ngalalong ubashit am shikadai sapang ki rukam pateng la pateng jong ki department jang ngala kam start umur pol de ba kle ta barok ki student jong gamalel pol de ba kle tam uba shirkai ka jingtep shirkai ka jingsta shirkai ka jishapan ni pule uni ubre uba mumala ka jingtep ude ba shirkai hadu kata en mani daw ken aga por ba udan na po Jerusalem ka ege baja long ba ulasha itu ba ulasha pediang de kita ki nongelam jong ki ju kat kam ki apostol kal nang menyo kat ke basan pupra ki restart bible ki ang ba upol kamu udan ka harta ka balai post nem aga ni ka por te ya ki break ba po balai post nem bar bor kim ju sha e ka bakin dan ha po ka dorbar jong ki ju ka baki kat ka san hedran Yang tu syak bendan henrai, like stang ada jawab tu ubri ubalang exceptional yang tu perang, ini ubah pro kerja beng, ubah pro kerja sampang, ya uta kin pediang, lemda kumta kin mak ikut. Jadi kadang ya upo la isyak itu, la syak pediang dah kin nongelam juki ti por memensyua. Aga po ulong mengkustom ben ya balang lai la ong kumno, long bawat orang bak lindo u ay ka ikhtiar u ya ka ulet ya bon kem. Thok ka siti isnan. Balik kem ya kita kis nombor kita uji sukses. Udah ubrio ubah ka popularity kita lese ha Jerusalem kade ke bala bernanam ha. Nama kata dengan plik kam ki apostol kini i ya kata ka jinglang paunam jong apostol Paul wa hadir mula kelar bamur dang bon ong ba kiting lese kade kelar uji Paul kade tang jinglek melek. Raem kalau ke bersisya. Kau nya kata apat sepang jong kane ke wei. Kikam jong oh, kita sibun kebak kita menjungan atang kat tu kat ni kum kajing lam perang. Suai ke bak un kela ke bomot. Kai ke kam ke bak ulale, ke kam ke bak pol lale ke long bak ula Kristom ben. Ya ke balang. Siapa bak kela ke Kristom ben. Tapi pet apa kam je apostol bin Isa sepanjang kene kajing tho. Baru pol dalade hiru ong ngalong tahun Kristom ben ke balang. Siapa ngam itu sendra yok kem ni ke wepat. Yok kem ni ke we. Nak ada boleh bu pol Kristom ben. Hagat Setuju usah Timothy Ukraine syai ong kumne. Ngapin stombe ni kabalang na marka jingbam tip haga jingbam we. Ningkong Timothy nang ningkong de khot alai ka kren ye kane. Stombe ni kabalang na marbelai ka jingbam tip haga jingbam we. Den mar ka jingbam we bat haga bamdan ka jing tip
ba uchisu udah uta ublay udah uta Messiah jeng tiju ubala yang berpenim ya ubat ya percaya baraku ya ka jingbam tip dan maka daw kristom bente kani kalau ngejingkai yang ngaba de piru nama ramangipet ya kini news hakum kini kisngi ke bamenta yi kini kristom ben ya kristan yi bagi kristan dan kapor bagi syak leben dan kapor kisyak penyak lu ngadan ko video ko mangapa yi bagi bom da udeng nak klik jong ta we pastor hadok mendayak yi isirkai bentai dan kapor bangipet ini ngikum ken ko iki ki beri ke kristom ben ki ngikum keren mat yong yaki ngikum keren lagi kentian ki balai pujat lagi kat kan ni kam sni pet ni belek teng teng kan yok kan ni ko we ki le pembalong apostol Paul ki le da ka jingbam tip namar ka jingbam nget chomki lara dai baki langet ken omle kum to te ha ka jekai ka bangin ken ko ki tongin chem ni ka la ka bu ban duai ka ban nam ta chomki bakin kala ken pai ken cha ublai kumbale le se kalau jong Graham Stein ya bakal duai berkala makru ya kitu ki bre ki ba latang ya tengah jengka ber iki kun jengka ada uwe na pedeng jengki ulah kelak bomot bat mentau lolong ke unong yang lap ka ktin ke jong trai dan kerhai ba kum kita ki story you ja shisha Ilang ki para banget ki ba kinduk sya tika than Madhya Pradesh tika than Maharashtra law ki thu sya phang jengki ni ki kana ha ga ba ki sya pensitom ben hakita kikin hon juga RSS kenal kini barcode kile amdei namar ba kita terang gaban penyak yang gaban pihan mereka dah barcode kile dengan kada jibab ke aga jibab macam ki bolong apostol Paul ban ni ka bangisyen dia kata ka lenti jang kejiken ko tungnya tuai try pengkelai ki kebolak pengkelai ni ada nalong jang ni long ba upol ulak lag buat pat aga lenti Sya Damascus menba ulalet ya kebetulan ya gini ki numbut jom Jesus ki badan aku senang Damascus aka kam ki apostol long bekendai kan sya sepang jadi pilak men pulihi nagani kelong bekendai ki kam tol kerana suatu ya kata ki kela bomot jom apostol Paul nang ta bakran ya ki kam pa hadin mula kela bomot long ba Paul de ta apostol lam kemat banyalak ya ke gospel seki gentle dan likely ki missionary journey lana ki jinglet lenti jinglap du Paul ki bala book record ak kien jing play hakam ki apostol but kat kum jing bata yang ki start bible yang em di tang lai sao layalap lalu ya keleng ke perthai ke banyalap ya ke gospel je jing in ke bahaka ke teng jing Jesus Christ but na baro ki apostol ude apostol Paul ubala seng siwon ki balang nabaro ki apostol day mo den man nga daw kun usa ong ya kan kentien ngalong tao bla teresitom nabaro ki apostol hapo ni kongkoron ng bakasan dekat basipo awe kran chapang lari jor chapang mano bakam teresitom mangang kam teresitom ba nrai upo abo kran ya kan kentien kran da ka mensim jaga jigsung sarong nawar pi pet apo Galatia kelenang ka baningkong bakasan dekat bakat rio uyato ukran ong ba dai nak daw juga jingai ke jung ublay ka ba wala ai nga ka pelak kenya nga ya ka bangan tracy tom na ka menta ban pesap riang ya ka gospel jaga jingpet in jung Jesus Christ ko ke banget ha ukristis kaniru kalong ka jingkot nga ba je pi kam tam akum gini kisni tongin tracy tom kum batray apostol Paul ya ka banginya sam lem yo ukris ki waypat ho lesen yinum let Shabar jong gane ke jela jangi lesin yinum let shabar jong ke India jangi lesin yinum let lesin shaki bakut jong ke perthai hendrai nilak penyalap dak bangi sedang hayeng da nilak penyalap aki baying basam jangi nilak penyalap ukris syakine ki parlok par jor jangi shaki bayi trai yak tak bat ni nilak ye ke bangi sam kan trai sitom trai minat da ka jingai ke jong belai pat om da ka mensem jong sarong pembalong hi apostol Paul ngaken tujur ya pi hakom kini kiski wa mentara mereka kini boleh kiski bukhado to ngino man that banyasan ya gospel jaga jipin jong Jesus Christ sing babon mut kimen sia tunya ya sam nakapor ya kane ke gospel jaga jipin mo Jesus Christ
nangta abakran si pangki kamju long bau pol du tau bla tho shibon tli ki sithi ki bala rong gain ha ka thop jong ka testament ke bathmai balati kena ba de upo bla tho de khat lai tli tang ye ka sithi sha ki hebru kadan ke jinga ta ha ot wala ka bible khasi ke barim ke jangi ke ong ba ka sithi upo sha ki hebru hen be kadan ke jinga ta na madan ki ba ong de Paul dan ibu Apollos dan ibu di Silas. Ni kata berjaya tahu sepam je kan Henry. Udah way na pedang kita kan kibla tho Simon kisithi kibla rumah ketuk jeng ke testament kebat ma utrai hitam hado kata na ka bentar ke gospel ke jeng Jesus Christ. Dan makna kata Paul so ngam sim na ra menyalap ke gospel ke jeng Jesus Christ. Jangan ka benem kalau kuliah uang bat benyap kalau ke jeng to Philippians sakta kham sedini kan subject. Nggak boleh Jingship ham ke jong Paul dia ko nyalap ke gospel kalau kum ke ding bo pluk ke pokok mesin ke jong ai ma mangir ngin dan ya kata jo ke mesin ke badan apostol Paul kan dia ke bengin pin sapriang ya ke gospel jong Jesus lak mendeli bagi social media kum ni lak mendeli ki wei pat kum jo tanya pai pat ajan kutat saya ke jingyap ke jong apostol Paul oh apakah sepang kador jong kadar jong kerukom yap jong apostol Paul om kadang gajinya tai apa yang jong kiri start Bible hakru kamu Paul layap rejan baro kiri start Bible ki pediang pat ya gaji shisha ki om ba hadin jong gajinya linti ki basau banyalap ya ke gospel jong apostol Paul om Paul wasakem bat ulah set bendi hakapor ba udi usim niro jong himarum ulah sinsha usim niro ulah sinsha Wong bau po wasakem but dia kum kini ka por atat bau po utho eksti ku sha Timothy kabani kong berbaar berkum ju paru ya eksti ka ju sha kita sha bau sakem ya ko set bendi ha po kindia ba ko chpang nus em niro udi we ni kis em ubangila benong he is a retarded king ubri us em uba klebit ni ubambiang ka jabing bombiang ka janar kawai na kita ki jipin pawa ulang us bombiang ke general ainuksa nama ucus nak batem ya ke violin handrai nang bantem violin hadu kata jule kumno uju khat ya kini ki pre wan snap haga por tem mau baru tem anda ula tem ukli pisuk nat nem suk nat ya kan ka ditem janga raja ba piong penyak no ya pi Tela raja ba pi ho upet ke expression jam pi ka de ga basishana ada ka bamde upenyak no sendanya pi biang ga jana ni ba kwa buram hadu kata ude utarus ubala tham ya ka rom hansha ka ditmu ga juku ka long ya ka ba on snai ka we ka ying pakidulan ni em henry namar ba yo ya ka ba kurup ya ta ka jaka ka e ga ba jalong ula thang kita ki beri ki baulaya subut baulaya ki latang kini ki beri ki melak mentem kita keding ba kata keding kalaba me ke babon kisnong apa ki ye apa rom but uni la sedang ye ke benwat yano en kentho ba ba kadu ong ba kane keding ka ba me ke kisnong rom de ne kadal ki kristan dai ma kata kadau ken ba kinsa sak stom ki kristan ba upol ba upetrasu ha kani ka por ki shat ba hade yang kata ka por kidu ba uniniro ang bakini ki kristan ki ba kading na beneng kan wan hap ya kan thangdo tene ka daw ki kini ki nong rom ki bamde ki banget au pres ang ba ki persya ken ya ka jigit kristan ba ata ka po ki kem ken ye jong upol jong petras oi ken ka jing pistomben ke jong niro ki kristan kam chim jaj ki we pat ki jaka re ka si jab tang ha ka sinong rom ba upol petras udan ha ka por bakir ki ya ka ki so kat kum ka khana poteng la poteng ka tum ka tradition ka ong ka yathu ba upol uyap usap penyap da ka masak krai kle hagalenti siapo ostia kawai na khana pateng la pateng ka itho ba wasak krai kle halenti ostia lene ka ostian we ka dan aru asya ngan pi da ka dur kanang we ka pen yo ya ka jing snoto kani de ka dur ka bakila shudro jong kane ka shnong ostia kani ge ka jaka rung shatai shkhmat nang ta kani ge jaka mi shame long ba upol ula sakrai kli ngane kalenti kawalet siapa ostia kane de kalenti ye ka balanget bar kane de kalenti ka badan hadik misi ba minta kita ki mau ide nadu ka por jong ka himarom badu pol let ha kane kalenti
jong ka astia ya gaban syakrai kli bat kani ri jaka kebupo ya lingba uni di pyramid ya gabala khot u sias pyramid budan apo astia ulaya lingba jong kani jaka kendiat ngan itu ipik storage pang jong ker kemya jong pol terdu kana poteng la poteng long ba upol wa sakte kenjri hakikti ba ki gijat ki jong but barokat abakilai ya kata damai ki pon musha bai ninu ba bai ya semua ninu bersya krai klik syak penyak long baki brave ki jimi syak ki jimi laki yang menpek mano bari uta nong lek kam snew long ba pol ha kata ka por layat ni kelinti anda layat ke baca ke ba pela ha ka jimpet chung ki brave baro kadai ba pol shim dan ya ka khmat ke ba ideal shim dan ya ka khmat ne kar komya ke ba dem syapo andre uyat ka kumbaya usim yat da ka jing scam but harakat ba ka jing po samke long ba kita sipai be lami u ke dal ngolingo ado kata nomor belai nomor upol baong ba uyat ha kani kelinti da kata kajing pu samke da kata kajing kemen nomor ba u syak sitom na kamta jong ukris jisu kabarang ya ni kelinti diberi berkat kelingo abi kita ju nagai ke baca kalau ba anda wala pa ta kachaka gila bat yu pol gila te yu pol bat gila kat ye ka jan ke jong upol marsteng ye ka bani ni ka met bat gila bo ye ka met ke jong upol how ta u jaka u ba pensya ka klik kadang makin mat bat marsendep andu konto marsendep ka ta kala jingkan khadu i krai klik upol bat ka klik ke jong upol ong ba ka telun lai sin kat kum ka jing batai jong khana pateng la pateng but ha gani ka jaka ka ba Apostle Paul usyak krai kli lashna ya kata ka ying mane ka ba ka kerteng ka jong ha gini kis hadi ka bane hadi kini kis the Church of Saint Paul kata ini ka jaka Paul usyak krai kli ha gani ka jaka kat kum jing batai jong pateng to ka pat kut long ba ki sekolah jeng kinjung biki anta ba Paul la ka no usyak penyap usyak kai klik akas nem kelak melong asua ban kutno jeng ka andri punriu edi ne di jung kris lani kelak melong syaban sedang jeng ka andri punriu edi kat kum ka jing batai jeng ni uwe na ki theologian ni start bible bolong u Albert Barnes uni em haki spak snem ke bakat nyo kat prai o bare nong undi u bana po ri Amerika uni u Albert Barnes ong ba hadin jeng ka jing syak krai klik jeng uni u Apostle Paul ke baca ya ka met jeng Paul la shimno da ka wei ka kentai ka bakrau botri ka bakerteng ka Lucina ya bentep ya kata ka met jeng Apostle Paul But ya kani ka met jong Apostle Paul kat kum ka jing patai khana pateng laong ba kani ka Lucina ka la tep ha ka jaka ka jong kahi ka badan harut jong kalimti ostia lane kala bendai ka katakum ka badan hapo jong ka nongba ka baha kani ka jaka ka balong ka rom te kendiat sepang jong kini kita katakum kini ki katakum ki dei kita ki lum tap naning lam ang ki jakat tap ka ba ki nong rom ki ju tap brio ngan batai ngan pi ida ka dor khna ma pin su tho ki nong rom ha ba ki tap brio kim tap manga ma phi ha oi ki tap ba ka khndau han rai ka rukom lik tap ka pher bak labak namar balai to nya pet ki dor kane ka dai sapo jong ka khndau ki juti bar ka khndau ka balong banyat But ha kini ki balong kum ki sinduk hang ne ki juk khlong ya ka khndau bat ki juk bo ya met yak ha kini ki jaka lene hakum kani ki jaka ngai pipet ini ki knam ki jubo ki met yak akum ki jaka ki nong rom kem ju tap ngi tap mangi tap ko ka thling tap no nang sti be we ki ti ko we ka thling ba he nang ta sapo pat ki sati ha te kom ki sabu ki met yak ha ki te ki jaka ki bukilati la o ha ki te ki kenro ki basapo jong ka kendau kita kelong hakani gurukom nang ta kalong ru hakani gurukom hakini ki jutap ki jubo ki medyap hakini nang ta ki ju
Dan kita tokum ki bahe ba ka space ru kumjo nang ta pet kum kane hang ni ki jibu ye kata ka met yap pada de li ki bre ki bakam khrau kam tri li ki jule ki bak khrau batri li ki ju sna ye ka bakam he shisho nang ta hagini ki jeka hagini ki jeka lane hagini ki jeka hagini ki jeka hagini ki jeka lane hakate ki jeka to ngan pen ip kindiat ni pet hang ni le pet ya kate kata dia kane kata kum pini i ha kiti ki kenro jong kane ka kata kum ki belum ki lum jidap jeng ki nong rom ki pomshwa ki don ki dor ki dar pet hang ni kadan kadur kadar jong jisu hang ni kadan kadur jong urante ho kane ki dan bar ka ki jimut sudah bar khot to kini ki dur ki dar ki bangin haban yo jeng hikai yo kam ha yo kam ni makani ka dega ke mga kwa ru ye pi ke ba pen bo ke chicken mau haki por ki bam menshwa kam tap ne nadu ka spa snem ka bani kong hadu ka spa snem ka balai long ba ki kristan ki sha thwet ya ka ban penyap no ki namar ka jingek chomki te ki kristan namar ki nyokor hadu ka ta ki por mshwa ya kata ka jing shakri lang namar kim yo shu e bikin long jing shakri ke balong ha ka por bi ki sedang namar menshwa por bi sedang ke balong ki shakri ki yeng hadu kim yo shu rakai ke bajal ong ba ki ne ki kristan ki por mshwa ki juti ya kata ka jaka ka ba ki khat ka tukum bat ki ju pelong ji seng shagini ki jaka ki ju pelong ji seng shagini ki jaka ya bi khat ka tukum kapor ka bagi long ji seng ka kung jing tho jong unong tho estri ka dai arbaje ne lai baje min step lai baje ka dai ka normal pelong ji seng jong ki nama ki tang sulong haki por ki balaki ki brio baro ki saya snyo ki jing ye slok ki snyo ki jing duai dai mana ka daw ki pelong shagini ki kata kum ya ko mun dan manu we sngo bat haka por ba ki shong haka te ka je seng lang po kata kum ki ju droi ki dur ki darken wa kita kidur kidar ki yeng ya ka jinget kristan gen kata re ka kata kum kendiat nge kwa ye bangin yo lesson na kane kalau ngaji kai nam ta jengab jeng piro ko ki banget ni dan hapdeng jong kane ka jing sha khang ye ka bangin let ye ka bangin shakri lang sayeng mane mapi mangangim yo henry tongin sim kabu kum bala sim kabu kini ki kristan ki por men shwa wat belong ji seng si katakum ngin sim kabu menta le se na kani ka perthai social media menta ngin sim kabu ik ngin long ji seng wat nom pensep ai kai kat ba utrai udang play kalat ke kabu nga ber pi bingin yo e ka shakri lang lara ka dai ling ba jong shakri aji kai kum ne la dai ling ba jong shakri ha ka ying ka sam ka jong pi ne sim kabu na makan sapoi ka por ye ka bangin yo shu ye ka bangin shakri lang yinam yo shu ye ka ban ruai wat tang ha ying ha sam na matang shurwa ngila ban chak kem ngila ban chak set bendi bat ngila al ru ban poi sha uput jong shak penyam kata ada ke jing tho du pa jong ka kti jong ka sapoi sha kata andalami tau brak klau nai sapoi sha kata namar kata ngan tu jori piko gi banget kat ba pidang yo kalat ban shakri shem kabu kat badan kot menta shem kabu ye kaban shakri yau turai ubo blage ni laga dai ni bingin shakri lang ning ba jong kane ka perthai jong ka social media menta tongin shem kabu laga dai ni bingin shakri haki yeng jong ni bat la ki kme ki pa bala ki men ki para bala ki kurem bala ki khun ki kti shem kabu namar ba ka sa poi ka por ya kabang ngin om yo shu ye ka bingin shakri lang kini ki jaka katukum kini ki jaka ri ru ka kristal mi shwa ki ju phet ri ya ka ban num yo ya ka ban kem ye ki bat ya ka ban num sha penyap ki ju phet ri sini jaka han re dan ka por ha ka bakat bagi dang shong sini ki jaka don kita ki para kristan ki ba shet kelapat ye kini namar ba la kem ye ki na ba la kem ye ki la phla khat plan ba khot ki shet kelapat so ye ki bar kila ina e ka jinget namar ki ban phla ba ki kwat e manang long kristan raja ki ong ba ngam kwa shu kila ai ka certificate ki ben pikna ba kila ina e ka jinget ba ki sakli chano pi julong je seng chano pi jule ka ki je tho ba dan ki babon pakistan ki shakem na gani ka katukum ki por min shwa saja yang ngabal piro saja ka baja ki por min shwa saja
Nak kalau yang nak senjung ni hiu, balak penting. An semi ke jik syukur. Syua jang kata, tu ngin pin klan, tu ngin pin rangba, ngin pin scam. Jadi dia haga jingat ke jangi hau Jesus Christ. Tu ngin dua ke dua ke apso penroy atrai ke jingat jangi. Akan tujuh repiko ki banget paro. Simkia. Ya ke pen long kita kin ki besyak ham ji besyak krilang kat bain ni yok Papua. Oplay ke kuipi. Akan poin nak Singapore jang ke jingkeli. Dan jingkeli nam dan jingkeli pila ya ke pen keli pak ni ke por mata. Pila ban shoot text lane pila ya ke pen shoot on you to mic but pila ya ke keren. Senganga up nang ni tapi dan jingkeli te ngin nam ya seprang show tapi dan kelam keli. Kitu ki bakwa ya ke bak. Mano kumta? Okay. Kitu kiba tip hanu ba pin text pila ik da hide ke mobile nyon ya ke mobile jeng ke screen hatrai ke don sekalian jeng kaman dot sanyan itu dot bat kadan katu betok chat sanyan yang katu betok chat bat sa type bat sa send ngan saya i pat ba ke poin ni sanga pat tapi kuat keli jeng keli kloy ngan up tang kat minit ada pem ya keli nga ketu yu pi ba nangis kemat tu nang puli ke sikol sa ki Philippines nang ye ke ba penang yok jing sha susu kat ba penang yok jing kai artat to suat oi mana kumta okay to kadang boleh ke message kan sepoi ke por bangin seduk ru ye ke por ben sekring bat mane ka sepoi ke por bangin sa dono ru ye ke por oh ke sepoi ke por kan sepoi haga ngai ngapet ye ke we ka YouTube ye ke ba ke keren Jepang jong kan ni ke jing tmu jong gini ki he ki han ki balong kita ki lesi ki bomnget ho play long ba ki perkat ye ke ban paham penduna no ye kata ke jing jelai jong ke jing tu chaprang jong jing jing kai jong ki kestan hapo jong YouTube nomor menta ka ba jelai bha hapo YouTube ka de ga bami na ki kestan banyak ke bami na non te keladan ni kata ke jing persyang kan sa telon suki-suki ka sapa ready ya kan ni ready lupa boleh subuhan itu ke jing kali ke sapa ngaptip lanu tang ba shen kan saja dekat bagi nang yo por sin ka bu kan sapoi ka por i ka ba pinamia snow so siapa jaga ketin jong bleru ko mo ngamas jing ka do jaga ketin kat ba pinang yo lat menta sim ka bu ko bangit sim ka bu ba ka jaga por pat ru ken mau pat ha ba pi sngap aba pi pelejing aba pi pelejimut ya ka ban sngap ya ka ni ka jing ka jong ketin jong blai what ju dah usiar pat yo java pi su ngap khat bar khat kinang kran khan batik ka background chonki nama kan jing man nam ta to le sigon ya kan ka jing juba ka bangla yor me para shakri wat kan ka zoom ru
Hambun ki penengkam ki Kristen. Hambun ki penengkam Kristen. Ya kami ru ngintip lanu kinsa sedang ban pensanya no. Kat badang yo lat rong mentah. Rong mentah. Kat badang yo lat. Wat penduk kai ya kapor ke bau bleu wat penduk kai rong mentah. Nga kemen sikadai nga boleh ngai i bahang ne hambun bagi nang song Bible study po Zoom ban hana nuru. Long la ker khu e kristeng ju trai tang ba ngam kwa ban bisisuan song kai pat luka tang kapor klem dayo jingbam bakajam sem na gane. Sem kabu kini ki bar ko ki ba niyo agi ki ski benta. Pelak kenang kapor ru ka jong pi. Pelak kenang kapor ru. Trekam wud dan ki belawan hasuai menek lawan hasuai pun bagi belawan hasuai jangaru. Dari belai pun ai pat player ka taru. Namar ke along excite ke jong ki grada ka jing kemen jong ki ben kuat sono e ti. Ten mar kata ka tuju repi. Shem. Pindak keluar wud ki kam ki jam. Wan keluar wud shane. Kenapa pin yo sibon ke jing kai pun ki ti jong ulai. Oh gitu. Yes good. Pila ye ke bapin. Kumle sibon pila pin kemai nga. Pila ye ke bapin ye wer ye ki baying basem jong pi ki parlok jong pi o ni jupa e ka ling shapi man gut ba ni mot belong ye ni ka bubus ye ka bubus study ni ba ni ka zoom pila wan pa ye ka turis ki parlok jong pi but ni kiri ru kinyo ke bulang ke buyo mangikat bau play dan play la tungin sub ka bu ba. Oh yes si pinang la ban comment susu aga text. Dan sikali nam dan na pila ye ke bapin ya ngang up ye text ngang up ye ka soban keran. Nah kerpat jur ya gitu kiba be kam be jam subha kam taw ha pidan ni ka po ya ba bingidan ni ka jing kai tuai ho try ya ka ba pila ya ba pendap kam koloi nang ya ka ba pinyo ban wan man syong sya ka ba bus tadi ma tela raja ba piyo ban syong ni skam koloi ba kuba ya pihi. Okay to nangit kato nang ni comments. Oh kadang ba shisha ba ni poi biang siya ka jinglong ka jingman hukum syakri haki po jang ka testament ke batmai haki yeng ki yeng susah wa ki po kim dan zoom kim dan mobile kim dan laptop kim dan internet rek yeng ki syakri tengil ngila wan menta na yeng syeng jang feeling baju ni social media oh nya yo play yo umuni galat rek dan ka po par ka seduk no hukum balong itu ki syakri ki po rumun sya ka sapoi ka po ka seduk magta kat pa dang khot minta ong tho chi bru sim tu mal nyimtep ai jo jala sha okay to nganai tino pat ha ilum lang hani ko por go minta ke koblai shibon biang pat sisen fi baro ki ba la sha score ya gani ga jingkai na gani ga tin jong blai tu blai kur khu ya pi blai unang pechat bor pi unang ai bor pi ya ga ba nang ya shu ha ga jingtip sa phang jong man jong try pat sapang jong u nakasni seksing blay u blay lang burom pat tungina ay ka jingro ba i tagsyo u